Kohanmen ko para ha u Jesus Christ ka gospel bementa kesngi ngiyo sngew ka jing kren persya Jesu ya ka jing ka jing long bad ka jing le jong ki start an bad ki Pharisee ngite ba ki start an ki Pharisee ki don ha ka jakka ka bhakmat ha ka imlang ka salang bat kum juru ha kabalang ne ha kaniam ju ka jongki namar baki kisim ha ka jakka ka jonguble den mata kadau Jesu ong yaki sngap bat le ya ka baki ong hanrei watbut ya ka ba ki im ne watbut ya ka jing im ka ba ki im kanai kadai ka jing kentu ka jing pam ka jong Jesu yang iwe paiwe ha kanai ka sngiru kumju menta tong in pet kendiat ki kita ki jing panram jong Jesu ya kita ki start ein bat ki Pharisee bat kumjuru kadai ka warning ketika bau Jesu ai na banta junga ba jungpi bangim dai banlong kum kine ki start ein bat ki Pharisee hakapor jong Jesu balai Jesu kwa yang abadipi bangin ne bangin le ne bangin bud ya kato ka jing jong ki start ein bat ki Pharisee hakato kapor jong kidau kidei kine kabadengkong namar ba kine ki Pharisee ki start ein ki yalap bat yalade pat ki klam ya ka ba ki yalap kanai kedai ka banengkong ka ba Jesu penram yaki bat ubu akhmat junga jungpi ngiru habang ipe ja ka jung ka junga ka jungpi yole se ngilong kum kine ki start an bat ki Pharisee hato mangamapi ngimlong kita ki beru ki bakloi banda ong yaki wei ka jung jungpi ka long ka babakla pm ha ka pop pm ha ka jung ka basneu Henry yalade pat ngim kumta shisha ngilong kum kena ki Pharisee kum kena ki start an ki pej tang ya ka jing jong ki wei ki kloi ban le chakmat ki wei ban ong ba pm ha ka pop pm ha ka jing ka basnu pide ban kala ka bamut Henry yalade pat kim sem layo kata ka jing sneu ka jong ki ngama pi ngilong kita ki bro ki bakloi ban lech chakiwe ban advice ngilong kita ki babro ki banang ki bastat bha ban lech advice kiwe ban hikaya kiwe bang idei phidei ban le kum ni pha phidei ban le kum cha ban long ubro bha ban ka jing ka bahak ban ka jing ka basneu phidei ban ban long ubro ne ka bro ka basoti ne ka basida phidei ban pandap ya ka kamram ka jungpi ngilong kita ki bro ki banang ki bastat bah ban advice ya ki we Henry yala de pat ngim sem persang wat ban ya ke ba ngi advice ya ki we kumjuro ngi kwa ba ki we kin sakala ka bamut ne kin kala ka jing ka jungki na ka jing ka basneu sha ka jing ka babha ngi kwa ngi nget ong ya ki we ba ki don kam ban kala ka bamut Henry yala depat dalale ngim sem kelag bamot ngatib bang ngadon hage jing duna ngatib bang ngalong obreu basneu Henry yala de ngam kwa ban kelag bamot ngam persang hero ban kelag bamot Henry yaki we ngakwa bakin kelag bamot habang ngilong komne hato ngimlong kom kene ki stadain kom kene ki Pharisee klempep ngilong dari mata kedau Jesu hakana ke step sempan rem ya kita ki stadan bat ki Pharisee hakato kapor gajungu Henry uong yang abade pi lada ngilong kumni ngidei ban sange no lada ngi kwa ban bod ya kana gajung jong kina ki stadan Henry uong yang pi sange wat bod ya kato gajung gajung ki Henry pidei ban shua gajung gajung pi haden kata pidei ban ya lap nang tapat lada pila gajung pi pila ban lej advice yakiwe anda pila kala ke bamod pila ban ong yakiwe bama piru pidei ban kala ke bamod kanai kadai gajung khot gajung Jesu yang abade pi
Bat kum juru ha kanai ka sngiu Jisu ha ka point ka baaru ong ba ki ne ki far ki start an bat ki Farisi ki penkit ka jingkit ba khiai ki we ka bamot ki thau ki an ki thau ki rule kita ki ba ki pa jong ublei ki de ban but ki hikai ya ki we ki ai kita ki hukum ya ki we Henry yala depat kim le dalele yala depat kim le dalele ki jing hikai jong ka balang ka jing hikai jong ublei ka dei tang na ka banta ki pat ki babon ki balang om dei na ka banta jong ki stat ai ne ki Farisi ne ki nong yelam balang yo le se manga ma phi ko han men ko para mentang yelong ki nong yelam hapo ka balang yo le se manga ma phi ngi thau ki an ngi thau ki rule ha po ka balang snong jungi ne ha po ka balang ka jungi ngi kwa ba ki we kin bud ya ki to ki an ya ki to ki kanun ya kita ki rule Henry yala dapat ngim persang ban but ne ban im kat kum kita ki an ki bang lasna ngi dai ban kan mau ha kan ka sngiu Jisu ong kano ka an ne kano ka kanon ne ka rule ka ba phi don ne ka ba pishna ha ka im lang ka salang ne ha po ka balang ne ha po ka ying ka sem ka jung phi kam dei tang na ka banta kita ki pat ki babon balang Henry ka deiru na ka banta jongi kiba shna ne kiba thau ya kita ki role ki an den mata kadau Jisu pan kan mau yang ayapi ba ngi dei banda im kat kum kita ki an ki kanon ka ba ngi la thau ne la shna na ka banta ka ing ka sam na ka banta ki imlang ka salang bat kum juru na ka banta ka balang ka jungi nang ta ka point ka balai ka bau Jisu upan kan mau yang ayapi hakane ka sngi kat kum ka jing im ber ke jing le jong ki start an bat ki Farisi kadai kane ki im ka jong ki ne ki le ya ki kam ruble jong ki tang ban pen i ya ki we ki im ka jong ki kum kita ki nong ya lam balang ki im ka jong ki kum ki khon ki jong blei tang ban pen i ya kata ka jing ruble jong ki saki we om dei ba ki kwa ba uble un kor khu ki han rei ki kwa tang ban pen i ya kata ka jing im babha jung ki hakmat ka perthei dei namata ka dau ki im ma ka jing im ka barsap lada manga ma phiru lada ngi im ka jing im ka barsap ngi long thik kum ke na ki Farisi ngi ngim kwa ba ble un kor khu ngi ngim kwa banyo kata ka jing bentoy na ka jing im man sim jung han re ngi kwa banyo ka jing bentoy tang ba ki we kin ya ro yangi tang ba ki we kin pe yangi kinong ba o une shisha ulong ubre blai o shisha une ubre udei unong yalam jong ka balang hanrei hakane ka sngi u Jisu u ong yang abade pi u hika yang abade pi u pan kan mau yang abade pi im ka jing im jong pi om dei tang ban pen i hakmat ka perthei om dei tang ba ka perthei kan ya ro ya ka jing baha ban ya ro ya kata ka jing nang ka jing start ka jung pi Henry ai ba ka jing im ruble jung pi ka jing im niam jung pi ka dei tang na ka banta ka boram ka jung blei tang na ka banta ba blei un kur khu ya pi tang na ka pi im ya ka jing im ru niam jung pi dei tang na mar ba pi ting buram ya blei kane ka dei ka ba Jisu ukwa yang abade pi ko hanmen ko para bangin le habangi pe jala ka jong ka jing em shisha ngilong opposite ne persha ya ka ne ka ba u Jisu kwa ngi em kat kum kata ka jing em jong ke ne ki Farisi bat ki start an ki ba u Jisu upan ram ha ka gospel ba menta ka sngi den mata ka daw ko hanmen ko para ha ka ne ka sngi ngin persang kan la ka diai ban em ka jungi ban em ka jing em ka babha ban kala ka bamut nang tapat ngin persang ban hikaya kiwei kan mau ngim dei ban le kum ki Farisi hikaya kiwei Henry yalade ngi klem em Henry matakas ngi Jisu pan kan mau yangi shua ngi dei nangkong nang shap ngi dei ban em ka jing em babha haden kata ngin salej ban yalap ngin salej ban hikaya kiwei ngin sa ong ya kiwei ba phiru phidei ban em ka jing em ka babha ba ma phiru phidei ban kala ka bamot to hagane kasngi ngi duai kerpang nag benta kana ka jingtmu bau Jisu un Kristyan ngi un ai borengi ba mangi wei pai wei ngi la ban em ka jungi khamtam ka jing em ka babha ka jing em ka barublai khnang ba langba ka jing em babha ka jungi ngi la
ban hikai yakiwe ngila ban yalam yakiwe sha kajing em khoj sha kajing em soti sha kajing em baroblei sha kajing em jong kajing kala kebamot bat kum juru bangin em kajing em jungi kat kum ki an kat kum kita ki kanun ne ki rol keba ngidan hapo kabalang kajungi hapo kal imlang kasalang kajungi hapo kayeng kasem kajungi ngidwai kerpang na gebanta kini kajing temu bau jisu unkurku yangi un Krishan un yarab yangi and yaro ya Jesus Christ.